Kublai pi baroki pelok perajor mentah kan dengan video ngin batai shapi shapang ke ai kebaja hakari Sri Lanka kabadai kari ke bemarjan bat kari India kari Sri Lanka mentah kadan hapdeng ke jing e ke besyir kai tam hakabaka sarkar Sri Lanka kamdan pisa ai show watang ban thiet bamro henrei kala kit ram kit sha ban kabala kod hadu san $1 billion bat daki bon ngot ki brio kila kala dok kat banang ya kisngi hakaba kim yo show ya shibun ki jingdon kam kum ka bam ka penyang petrol ki dawai dashin bat wat kaladru ki yo satang daki saw san kenta hakishisngi bat ki hajar ngot ki brio ki dan pedeng ka jing bitar hakaba kila penlong daka jing yaki ka bajor ban persya ya ka sarkar hadu bala haban pentre kam no daka curfew bat ka Sri Lanka menta ka don hapdeng ka jingdok ka bashir khaitam te parlok mentah kan ka video ngin sabataya phi ya ka ai ka daw bala penlong ya ka Sri Lanka bandu ya ki pisa bakadan bat poi shadow kan ka jing e ka bakra te parlok umde tang ka wei ka daw ko bala penlong ya ka Sri Lanka ban poi shadow kan ka jing e henrai ki dan bon teli ki daw bat ka wei nap deng kita ka de ka jing hiar ka tourism lane ka jing hiar ha ka jing duna jong ki brio ki bawan jengok ka ya ka Sri Lanka parlok lada pitep haki por mensua haki senam ki beladap kari Sri Lanka kadai ka wei kari ke belak kring bahaya shibun ki dong jengok kai pertai na keleng kiri bada ki lak ngot ki brio ki julet syakate kari barhaus nam arajar khat prale kari Sri Lanka kala yo record hakaba hadu arpo lak tam ngot ki brio kale jengok ya katikari bad kari Sri Lanka kala yo kamai pisa bah kumba hadu khat ala ni khat lai persen tang na kanika jingwan jengok ka jong ki brio na keleng ka perthai henrei hau benai April jong usnam arajar khat khandai kala don ka jing bethai bom ka bashir khai ba hagi jaka ba pher jong ka Sri Lanka bat kani kala jah ka por Easter Sunday bat kumju ru haki hotel ba he ki badan ha ka Sri Lanka bat hakani ka sngi kala don ka jing ya brio ka bashir khai ba ha ka ba hadu arspa khandai phongot ki brio kila do e la ka jong ka jing em bat sau pesan ngot na pedang kita ki bayap ki dei ki nong jengok kai ki banasa bari berhadiah kini ka jingja kala pensir bat penting ya bon ngot ki brio na bari ban wan le jengok kai syakatei kari kumta kani ka jingja kala kata bahaya ka pisa ka tengka jong ka sarkar Sri Lanka namar ki babon ki nong le jengok kai kim not show ban le henrei tang kata sahaus nam arajar arpau jong benai majru naka jingwan joka klam coronavirus ki babon ki jaka jengok kai hakeleng kiri ila hap khang lut bat kumbangala ong mene kumba hadu khat ala ne khat lai persen ai ka Sri Lanka ka yo pisa tang naka tourism henrei naka daw jong kini ki jingja ka tourism center hakari Sri Lanka kala tran lut bat ka jingmi pisaru kala duna shabapalat henrei umdei tang ka ni ka daw bala penduk ya ka Sri Lanka saki wei pat kidaw kidaihi na kajing bakla jong sarkaru hadin bawan sensar u Gotabaya Rajapaksa kumu presiden haus nam arajar khat khandai ulakular ban penkiu ya kapisa katengka jong kari Sri Lanka bat kumju lo ongru ban phasiu khajna no tang san 4% ya ki paj nong songsnong henrei la ki paj ba ki penduna ka ban siu khajna tena ei ka sarkar kan yo pisa tekaniru ka deka wei ka jing bakla bat tang kata sahau benai April arjar arpuweru u presiden jokani kari ula pha khanglut hakaban thie dawai thung jing thung na sabari bat ula ong khnang ya kani kumshi banta ban bha ka koit ka khia da ka ba thung jing thung khlam da pandon kam ya ki dawai henrei kani pat kam dei ka daw ka bapaka henrei ka daw ba ka dei hi na mar ba ka sarkar kelas dang duna pisa kumta kamut ban tengkai ya kapisa ka badan khlem da penlo da ban thiet dawai henrei kumbangi tep hi ba kino gi jingthung kimla ban seiso shibun lada khlem ai dawai yaki bat kani kala ja kaju hi ya ka Sri Lanka ru haka ba ki jingthung jingtep kumu khawru kilas dang duna bha ka jing seiso haka ba hadu san 4% kala hiar ka jingpen mi khaw haka te ka Sri Lanka bat ka Sri Lanka mensua kam judon kam ban thiet khaw nasabari henrei na du baduna ka jingpen mi khaw pat tang hadin nriu benai ka Sri Lanka kala haban thiet khaw no nasabari
namar kamla asu ban pendap tang nari lajong. Bat ka sarkar kala haban penlot hadu saus pa $100 million tanga ka ban thiet khaw. Bat kumnehi ka sarkar Sri Lanka kala nanglot ya ka pisa ka bakadan kat baka jingmi pat kamdan AA. Kawai na kidawru kadai na kiram kisha aki bakari Sri Lanka kala dan pala bon snam kiba ka jusyem na kiwai pat kiri. Hakaba haus nam arajar arpau kari Sri Lanka kala kanglot hakaban thiet AA na sabari kenang bakan yo ban siuram ya kitu ki pisa ki bakadan. Hakaba karam kala kot hado $100 billion tengka. Henry kanipat kala penlong penban ya kari Sri Lanka banduna ya shibun ki marba mardi. Bat kala dan penban ka jingkiu dor ya shibun ki tiar kitar ki badan kamru. Bat ka China ru ka deka wei ka daw ka beladan bentah ka ban wanra ya kani ka jinge. Hakaba ka China ka long ka basalak bat ka babuttu bah. Hakaba ka China ka koloi bah ban airam dagi $4 billion. Ya kiwei pat kiri kenang bakin yo ban shna building ni airport ni surok ni kinu ki project ki bahe Henry lada ka tu ka ri kam la apat ben pa ya kitu ki pisa baka shim ka China ka ju shim kalano shalade kitu ki project bat ka yo lot shaki company China bat ka wei na kinuksa jong kane ka de ka Hambuta International Airport hakaba ya kanilas dang house nam arajar arpo hakaba hadu $1.3 billion kari Sri Lanka kala shimram na ka China. Henry hadien jong ka jing bom yai pat kala don penban ka jing du nong jong kani ka project kari Sri Lanka kambansi bandino ya kani. Henry ka de ka company China hi ka bala shim penban ya kani ka jing shna. Bat kani kala long ka jing du nong ka bakraw bha ya kari Sri Lanka. Sakawai pat ka daw ngila ban ong ru ka de na ka jing bam sap jong ki nong sensar jong kani kari. Barhaba ong nong sinsar hang ni ka thau hi ki riu shimet kiba nakayeng kasam jong Raja Paksa hakaba hang ni kidan hadu khandai ngut ki nong sinsar ya kani ka ri kiba dai nakaju ka yeng kasam kiba penya ya ka ri Sri Lanka badya ka pisa baro kiba dan ha Sri Lanka kumba 90% ki ha papo ka jing penya jong kini ki siyeng shisam hakaba u presiden jong ni ka ri udai gota baya Raja Paksa bar humman jong upat Mahendra Raja Paksa udai u prime minister badu khun jong upat udai langru minister jong ka youth and sport kumju sa upara khaddu u Basil Raja Paksa badai upara khaddu jong prime minister badu president udai langru u finance minister jong kategori lani uta u minister u badai pet ya ka pisa ka tengka jong kategori tekumta ko parlok phila ban sngotu hi bakumno tangna ka wei ka yeng ka sam kidan bon ngot ki ba penyaj bat sinsar ya kategori hakaba ka ni kala longru kum ka business ya kiti shiyeng shisam kabala penlong pat ya ka ni ka riban mat ya ka ni ka jing e ka basirkai tukum ta lada kat ya ka ri la sinsar bun tang na ka jo ka yeng ka sam ka long ke e ka bama badai na kini ki daw ki babun ken ki bla penlong ya ka ri Sri Lanka ban mat ya ka ni ka jing duk ka basirkai hakaba menta lai ka dor jo ka pisa Sri Lanka kala nang hiar namar kam don dor issue bat kam tam le kam don issue halari bande shaki wei pat kiri Henry kala bon penban satangki ram kisha hakaba hakini ki benai bala dep ka $10 ka rengkat bat ars pa tengka ka pisa ha Sri Lanka Henry menta pat kari ka $10 kala rengkat bat lais pa tengka ka pisa ha Sri Lanka kata kambon ada ki kwa ban thiet na sabari ken haban siu khambon bat sai pisa khambon bon tengka hakador ka barem berapa jakum ni ka jing e kan dei hiyo pajba nong song snong jong kari bat ki babun ki minister ru ki badan bentalang hak ni ka sarkar kila resign bat ino ya ka kam ka bakibat nakadaw jong kani ka jing e te perlok publish bon epi baru ki bla page ko di kani ka video la tapi sngoyo bentoy sngoyo jing kai na kani ka video sngo bahawat klepan like basa share shaki wek nang baki we ru kintip bala da pitang dei bathamai sngo bahasa subscribe kani ka channel khnang ba pinnum miss ya kino ki video ki ba aji bentoy ya phi ki bangin sa upload ha kani ka channel publish bon